Yaki khubor ka Batesi TV. Ka umdi basnyam bak penjasliang. Rupa Premium Meghalaya. Bo, a specially designed machine that is stronger, faster, more powerful and fuel efficient. Contact Orange Automobile at 977-400-3555 or 961-584-7757. Kertang Shimet kebekun yakinik election MDC na sok yang konstituensi ke Kongsuni Kharjana kelatih ting ya keseng NPP UDP ber Kongres hasok yang konstituensi dah keboong bagi patba ke sok yang kila aila ya ke NPP ber UDP na sok yang Henry Kim Shimala ban pin ikam kham tam hakabede ban pin bah ya ke Jaka Sumar nang taglathe de keseng Kongres halo ke jingsha pendu tiket uhen menjongka uba Osborne Kharjana dah keboong bekeseng Kongres ke pensap priang yaki khubor bauba Osborne uladi yaki tiket syuba Nathaniel Rembai. Kini ke jingkerang ke Kongsuni Kharjana kedai ke jingalang ilap election jongka hakashnong Wellington. Ngong ila de penjobi badan sam, ila de penjobi bapuk, kenal ke sisi le ke Jaka Sumar, ke klem ainong yaki khon kan thai jonga ba jong phi, ko kilong kpa, kenal tang de kawai, lada phi ong. Bapinang kin mau ya ka san posis pa for election kin mau pat biha panut san posis le for khakon na ka ta ka hong pi to kin de pen reo ko kilong pa ki ba don ye ki khon kin dei ki jong phi bapin kin mau na bar na ro dei kalong kme bang pon dang kha ngo ba la da phim chung la thia ka la de ma ka de ka jam yen ai ban kin siu thia ya phi kam don ka ban ta da ka wei pat pangan thop pangan thak ya phi bangan pen Ketian jali johom kumbale ki wei pat ki parti banju pende ye phi shwa jong election banwan ai phi san posis pa to thap je ka bo jong phi ken mau ka pisa ka for election ka dai ka pisa ka dai ka jing thala ngong ngai phi la ka phi so tho ba phi ram kam ye ka ri ba ka jai ban riu la jong kan keu election jong wat nam ken teu show ya ka sen NPP ba kan keu jong ba ken respa ki ba dok ki ba sok ki ram ni ki to ki sha ai ken net ki high level sudah kinyo ay pak kapong ba magkikidan kapang ka man siya mga Diyos no hanggang ka bagi ini ki MLA ki MDC ki balatep job hanggang ka bagi yarab yung usok kinpendiang sa kaskoy kinpendiang sa hospital ka babiyang Henry M ki konjong ki tikirabe yung spa and bang madapapang na po sitom sasalong si private hospital mga mapibabala baginong katong kapisa papiyo po election kalate ba't masaban ayap niya kapor mapang pastom hakabakadon dalapang la istam da pun ki amale ne kini balada job switch on back pun chat na yang ru kane ka bakta bhai nga pagtalong kami bayang hangane ka por nga dong e ko makini ki por ki balada ka por ba Osborne arrangement jonga ngam ko ba pin snap ki ni pin thame jong ne ka por thai ki ba ko ban shu zeler ki ba ko ban shu thok ban shu kor ki we ki ni de ki balada bio na ka we yo pisa na ka we ka party ban pin thop re ya ka tang da Osborne man hakane ka election madap ngam ko bagan jab yang menta kum ne kum bagan sajia kum kita kicu ki por bagi ong na ba ba Osborne ulade ka por ya ulade ka por jong usha ka NPP ba Osborne ulade ka por jong usha ka UDP Henry kita kini des ki ba yo ya ka pisa na ka boy par ka party ki jeler kita kiram ler ublay bana jong udan ban bisha ki yem dan ho ban bisha mangi parabreu ken mau dan ki ka to kan ne ki jaka ha kan ne ka soyong constituency hi nganong ipi kita kini ki high level ki party jong ki high level da ka basisha nganong hingan kran da basisha kan ne ka pon ki ka to kan ne ki snong kilong yeng long sam ki wan ban ot hakmat jong a ki ong kong thai ya rob le dei ngong kai ka ba jia pi urang bas nong ngam kwa ban penran ni kirang bas nong ni kanong ket kam snong ki badan nang ne ka pon ki dan ka to kan ne kilong yeng long sam ki ba ha ko ka soyong constituency ki ba ngi ngakong thai ya rob le dei ngong kai ka ba jia pi ki ong wido om JJM ka JJM ka jing so tho dong a ba ka jing tep dong a kalong ba man ka tliu yeng ki dei ban yo yo pat JJM ka ai ka ba jia ha ka takas nong ka dan po ka ne ka soyong constituency bat la yalam na ka takas nong da kita kiriu high level ki bangi barong ye tablet tang bangir tep kita ki high level ha ka no kom kilong hitep kham ha ma pi pat ba bakran ni ne ka jing sharu anda mga persyang banwa na ka jing sha dang balay utang urang bas nong ay pi kita ko om JJM ki ong na
ki spotli ki yeng khatan tli ki yeng ye khlam tre ban kershan ya uto kandidat uba uto orang masnang ukershan ye lai persya orang masnang kata kadai ke baginong kit kan song ki pendam kam baklaya kai ki ter ki bang snong ki pai ta hasnong ki ai haga taka banera bi ki dok ki sok halasnong ki pendam kam baklaya ka bagi tiar banam ai to hok supai ba ban pendok khawrasan ban pendok ka takom jejem ngamban se ban hammi la ka jong ka yeng kasam ban la ye keren sa ki PhD ki badai ki department jong ka PhD bakin yo dai ta po shi bana kan thi thek kita kilong yeng ki bahaba po ka sayang constituency ngam thok ban nan ye tho e ka kasang jong asnong yo le se be kita ki para high level yo ki pensitom ni kita kilong yeng ki padok pok ni ka bra tanga po shi bana thek ki sayo biang hom dai ta nang ngalai ni sa po PhD ngalong lo pa phile gurmar ya ki badok ki basok ki badai man yo hok la ka dong khoroshan la ka dong ka dong menta ki nong kit kam jong kim la ban try kam try thli ya ka dong scheme ka bon ng sarkar ken ma bahakoy kasi la na phi ben ni to kay makin tre ban kersyan orang mas nang ma phiru kita pait persya phin sa yo ma ka ju ka jing sa bishar kinong kit kam sdong tam ka baki ong ni day ba khitam phin sui nyan ben no ya ka mon jong priyo jong no ba man hang da ka dan te ko hong ko kinong pe kinong ka pa la na phi sung tho ya ka ne kanong rem ka jong a ba phin kin mo ha ka at huwai tarek ba phin ai ka bol jong phi ya ka sembol jong kasni ban nga dong ihingan niya nga do ka bagkot walam snap kita giting pensame jong ne ka perthai ki balong ka jing thala ban syukur ban syulam leng kumenta hakili ki poruk baladak ba kumbal ang iba osbon mena bala sa thie ka bala thie no una thanel ba de khon jong ba SDR ya ka tiket ka jong nang tai ka tiket jong senior bon na po na pala kay ka bala jiya menta ki dang ban mi sa perthai ki dang ban mi sa po ka sayong konsensi ban le jong ba ba osbon ula yo pista na nga ban la ay ka pista uang na miyang show election kita kini dah kita kibre jauh na tanyang ramai kiras dang ban jemer shwa jong election kisang ban ni thok yo pai ba dak ba syukur dak ba thok dak ba lam leng and dak ba kita election sab sai ki lam ya kadai pamre jong a jong phi kibre ki ba dak thok ba syukur ken thok len ter pat khlan dan jing kalang anong ithi